Ka kubor ka bapen kemen ye ki pajba nongstoin. Kamtam ki nong kersan jong ka Voice of the People Party bat ki weiru ki bom siam la kersan. Henry kumba ula keren bat penpau menen kesngi hadin ye kaba ula yo ye uso jong jingjob. Uang ba ki tei ki kan reo jarngut ki ba penjob bat kumjuru ki wei ki ba klem penjob lani kim siam la kersan ye uru Henry upriang sobha na bata jongki babaro kenlong kinong kersan jong ka Voice of the People Party bat ulong MDC jong ka nongstoin om tang jongno jono te ka ei kaba pensingau tanat syusyu na kabata kinong kersan jong ka Voice of the People Party hadin ye kaba ulalik ban kanbas election hakini kisngi kipor shwa kani election MDC ularung syaki sinong githau jong ka nongstoin konstituensi bat ulong balada ngan job hakani ka kenti kaba menta ngan sawan ban ai kublai bat itu ithau ya baro ki pajba nong sinong jong ka dongkathan jong ka nongstoin konstituensi te kumba ula kular ngile yu i sisa ye uso ubatyang ba mar sisngi hadin bola job larung hakawe kesinong Maiwa kabadai hajan jong kasor nongstoin ula lejrung hakate kesinong ban ai kublai kitbok kedruang yaki bat ula ai kejeng kerku nagabata jongki yakaba kila penjob yi Dr. Jurusman Yopneo kum u MDC batmai na nongstoin konstituensi ubalayang na ka party Voice of the People Party bat udah keren ru ba kipajba nongstoin ki long sisa ki bru ki bastat bat ki longru ha kejuk kepor ki bru ki bom cia penbit ha ka pisa lani ha ka sebai Henry ki jet ya ka party lengba ka cingit te kumda ngi ngechkam kumba ula kular un sarung na ka wei ka sinong sya ka wei pat hapo ka nongstoin konstituensi te kumda ki pajba ki dei banlong ki ba yesya bat up ba un sawan ha ka sinong jong piru ha ka wei ka sngi nagamata ban ai kublai ya ka wei pa ka wei ka sinong kublai sibun